Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Voice of the People Party kalapan pau ka Pyrshah habede ba ka IT ya ka jaka nakatanat klau nak benta ka sandur bede ba ka Jingpynneh-Jingpynsah ya ka wa umyam. Kaseng ka penpau ka Pyrshah halor ka Jingpynneh badang shen jong ka sarkar ban Pynroi bat bantai penbha ya ka jaka ka bahai ki saudong saukun ka wa umyam ribhoi district long u president ka VPP uba adan melebasai moy hakashithi balapha sha menteri rangba ka jala ukan rat ki sangma ulaong bakat ba ka jingthmu ban kentiu ki kam jungok kai bat ka yok ka kot kalong ka bas ngoya hap Henry kani ka jingper khan hakawe ka liang ka don katu kani ka jing e khamtam habede ba ka Jingpynneh-Jingpynsah Mariang bat ka bit ka biang jong kinong shong shnong ka jingthmu ban mang laispa akar ka jaka nam ta ka Jingpynneh-Jingpynsah ya ka wa umyam kala ban bu jingma ya ka jingem jong ka than kani ka sinjam kala banyalam sha ka jingselan ki klau haka juga por ban benthut ya ka Mariang jong ki babun ki jingthung badan jingem bat kimrat kimring kumju ka jingtuat khandau ka ban Ktah shikat de ka jinglong jingman jong ka hawa umnyam ulaong ka jingwan ra ya ki jingele kai bat ki jingpen bernya hagi saudong saukun jong ka wa umnyam kala ban nangyalam sha ka jingjabo wat hapdeng ki jingkular bayade ba ka jingpen ki imbyang ya ki telong ki kam ki jam jong ki brio bat ka jingjabo ka bala ban mi na ki lieng bat ki we ki tiar jingele kai kala ban Ktah ya ki ni ki jingpershang bat yalam sha ka jingjulor Mariang ka ban ne laong uba basaya moy haka juga por ulaong ba ka Jingpynneh-Jingmut ban kring ki nong shangkai perthei ki bayok bakon lingba ki babun ki ki baramdor bat ka helicopter service kala ban omne neken thop lang ya baro kabu jingma ba ka Jingpynneh ka bajur hakikam jungok kai perthei ki baramdor kala ban ompoi shaki jingmentoi jong ka yok ka kot ka bangila khmi lenti lada ja ba kampoi shaka thong hakaban kring ya ki nong shangkai perthei ki bayok bakot ulaong shushu uba basaya moy ula benrap wat la ka seng kam Pyrshah ya ki kam Pynroi bat ka Jingpynneh ya ka tanat kam jungok kai hapo ka jala ngingit skam baki bakum kini ki kimdei banwan dak bak ta pat ya ka Jingpynneh-Jingpynsah Mariang bat ka baha kamyat jong kinong shong shnong ngi kentu ya ka sarkar ban perkhat biang halor kani bat wat kilat kilenti ki ban Pynroi-Jingpynsah ha ka juga por ki ban kenjo sha ka thong jong ka yok ka kon bat ki kam jungok kai